khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka HYC Mawlai Umjaïur Unit hapoh ka jingïalam u Bah T Nongrum kum u President ka unit bad u Bah F Marwein kum u General Secretary ki la ïoh ban pynlong ïa ka jingrakhe lehkmen ïa ka sngi kha ba 116 snem jong u Wycliffe Syiem da kaba pynlong da ka One Day Futsal Tournament kumjuh ka jingpynkup burom ka Wycliffe Syiem Academic Award ïa arngut ki samla kiba pass bha ha ka SSLC 2025. Ha kane ka sngi plie pyrda, u samla Enlang Sawian, Education Secretary ka CEC, u la long kum u kongsan. Ha ka jinglong ryngkat lang u Bah Donboklang Kharlyngdoh, President bad ki nongkitkam ka HYC Mawlai Circle. Ki la don phra tylli ki team napoh ka shnong Umjaïur ba ïashim bynta ha kane ka Wycliffe Futsal Cup. Ïa ka nam jingjop mynta u snem la rah da ka Kido FC kaba la jop da 3 kol la 2 kol pyrshah ïa ka Kitbok FC. Ka Kido FC kum ka championship ka la ïoh ban rah ïa ka song pisa ba 20,000 tyngka ryngkat ki medal, certificate bad trophy. Katba ka Kitbok FC ka la ïoh ïa ka song pisa ba 10,000 tyngka ha ryngkat ki medal, certificate bad trophy. Ïa ka jingpynkup burom sha ki samla pule bad ka jingsam ïa ka khusnam ha kane ka sngi la sam da u Bah Tuol Nongrum bad u samla Enlang Sawian bad u Bah Donboklang Kharlyngdoh. Ban shoi jubor ïa kata ka instrument of accession bad ka sorkar India. Bad lyngba kane ka instrument of accession ki la pynbor ïa ki Syiem Khasi jong ngi kiba don 25 tylli ha lyngba kata ka lama jong ka Federation of Khasi State ban shoi ïa kata ka instrument of accession lyngba kata ka standstill agreement tang namar lai tylli ki kyndon. Kata ban pynïasoh bad ka ri India. Na ka bynta lai tylli ki kyndon ka la pynkynthup ïa ka defense, ïa ka communication bad ïa ka external affair. Hynrei hapdeng kane ka jingshoi jubor kam dei ba la shoi jubor da ka mon laitluid jong kita ki Syiem. Hynrei la pynshoi jubor ïa ki da ka jingpyntieng bad da ka jingpynap ïa ki ktang suai. Hapdeng kane ka jingïakhun u Syiem, Paiem Wycliffe Syiem, u dei tang u uba shym la pyndem bad uba la ïaleh pyrshah ïa kata ka sorkar India. Ka sorkar India lyngba kane ka, ngi dei kum ka jaitbynriew nga sngew ban pynpaw ba ngim pat ïoh satia ïa kata ka jinglaitluid haduh kine ki sngi. Ka policy ïa kaba ka sorkar India ka la pyndonkam ha kito ki por jong Paiem Wycliffe Syiem ka dang ïai pyndonkam haduh kine ki sngi ba mynta. Ka sorkar India ka pyrshang ban thombor ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi haduh kine ki sngi da kaba wanrah pat ïa kita ki aiñ kiba long pyrshah ïa ka hok longtrai ka jong ngi, kiba long pyrshah ïa ka hok ba kyrpang jong ka jaitbynriew. Kum ki samla, kum ka jaitbynriew, ngi dei ban bteng ïa kita ki mati jong u Paiem Wycliffe Syiem ban pynthikna ba kata ka hok longtrai ka jong ngi, ban pynthikna ba kata ka snap ba kyrpang jong ka jaitbynriew, bad khamtam eh ïa kata ka bor synshar. Ngim dei ban ailad lane ban aiti ha kiwei pat ki jaitbynriew ban synshar donbor ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kum ka seng, balei ngi pynlong ruh ïa kane ka football pyrkhat ba ka HYC ka pynlong ïa kane ka football tournament ha kane ka sngi ban rakhe ïa kata ka jinglaitluid jong ka ri India. Hynrei na ka liang ka seng, ka kyrwoh kaba ngi kwah ban ai sha phi ka long ba ngi pynlong ïa kane ka futsal tournament mynta ka sngi kam dei ba ngin rakhe ïa kata ka sngi kyrpang jong ka jinglaitluid ka ri India, hynrei ngi pynlong ïa kane ka football tournament na ka bynta ban kynmaw burom bad ïa ka lyngkhuh sngi kha jong une u riewkhraw jong ka jaitbynriew. Une u samla, une u Syiem jong ka jaitbynriew, u Paiem Wycliffe Syiem, balei ka seng, balei kum ka HYC, balei kum ka jaitbynriew haduh mynta mynne ngi dang kynmaw ïa ki mati, ngi dang kynmaw burom na kawei ka snem sha kawei ka snem ban rakhe ïa ka lyngkhuh sngi kha jong une u Syiem. Ka long ba une u Syiem hapdeng ki jingïaid lynti ki jong u, hapdeng ki jingshah tynjuh ki jong u ha ki bor sorkar India, um shym la pyndem. Da kaba pyndem na ruh wat ïa kata ka standstill agreement kaba ki Syiem Khasi ki la ïateh kyndon ban pynïasoh bad ka ri India tang ha kita ki lai bynta. Ki la pynïasoh jubor ïa ki daka lum, ïa ki hima jong ka ri Khasi bad ka sorkar India da kaba pyndem noh ïa kata ka standstill agreement bad khlem shym la pynlong pat ïa kata ka instrument of merger lane kata ka kyndon aiñ kaban Pynïasoh bad ka sorkar India ïa kine ki hima jong ka ri Khasi. Bad kaba sngewdiaw ka long ba une u Syiem, Paiem Wycliffe Syiem, u la shah pynbor ha ka sorkar India ban phet noh na la ka hima, na la ka ïit ka hima kaba u synshar, ban phet noh shapoh ri Bangladesh. Hapdeng kane ka jingïaid lynti jong une u Syiem, um shym la duh mynsiem wat lada u hap ban sah bad ban phet sha ri Bangladesh. Hynrei u la pyntyllun ïa kita ki matti jingïaleh jong u. To ngin ïa pynlong ka jingthap kti. Khublei na ka liang Khyndiat FC, khublei shibun bad na ka bynta ïa baroh, khublei shibun ba phi la ïa wan ban kyrshan lem. Te Khyndiat FC, hip hip! Hooray! Hip hip!